Shubor nakaslem jong unong san hima. Kalalong ka jingdo nong kabakrawi kinong ringap. Haki benta jong ka shnong kle mauli West Khasi Hills. Kumju aki katuk ani kishnong hapo ka West Khasi Hills. Hadian bakingap ya ka ba maki kila ri la sumar haki ksengam. Baro shikata kila yap klam da tip kei kadaw. Haba pentikna ya kani uba class stars em na kishnong kle mauli ubadeiru uwe ni kinong ringap hakati kishnong. Uriyat ho bakati jingja jong ka jingyap kingap kala jana du kini kisngi berala. Hak baman kesngi kingap hadian bakilami ni kejakari lani ki ksengap kishuhap banyap hak ba kani kala peninggo hadu kata-kata kinong ringap hak bakila suba bakala bandai ke jingyap klam shu ule thuru bhagashnong khle mauli kinong ringap kibalangat yagani ka apat jong ke jingyap jongungap kikinthop bi uba shalwin dar cm ba diman star kharbani ba jong uba class star cm nakadong somirit jong kashnong khle mauli dang ta ulo ongru bhagashnong pendeng di loinpat kikin thop jong uba bidar singh kharbani bat jong uba charles kharbani hak balada khenlang kajingyap jong kingap kala long na kispa atali kiksingap uba class ulo ongru bakani kajingyap jong kingap omsham na tip ke ekadaw bat ke eka jingshitom kumta kadon kam me katanat badai pet bakin wan ban pet ban lap ke eka jingshitom kabakini kingap kiyap lane ki e kidawai ki banla ban ai kajinyada Kenang bakum kinongri kinlait na kajingdo nong. Kamu setos sekarang ni cekam ni pun nokta nak kata dang lap ah. Ngaci min mitai. Tang kedur. Dulu udah senserat, sahabat tadi oke kok bilang. Dek, Taiwan bro. Kuar saja kene man kesnam. Teh kene kajing jia ngalap dang nin kesedap. Mengapa keport pra beje ngalik pet yang ngap. Teh nganemar ngaju petu yang ngap atau kaslap ne karang ne kumno kebenang. Ndang ngalik pet pat uyapen ba. Tengah kendit yang balai uyap kumne. Tenda ngalap pet ngana ong batrai kadon ke ke ba nak jingdum yang kemariang. Tenda ngalap pet beni apat em kemdei tengal ong ba nganang mut pal yo ba kadon ke jing tut haka banga don ka jing tre neng ong yo ba ngupen kuj ya kane ka nyut kanyar neng thang ki nyut kanyar nang mut ba yap nak menta ba ka tedam palat re hadin yo kata em ngundang apun ni kine kiwe ki badon kam shana sharum kum jong ba charles sang ti po neng diloin ba bidar sing ti po neng diloin tu lai ki badon ki Ba Charles udon kumbalai pusan sing ba bidar sing le udon kumbasan prok sing te ngak lia king ong long kum no te nang ta jong ba shalwing hang thia po dong so merit ngong ngap jong phi kia long kum no ong am ayap lut ngal so tu ta tekel de klam ngong nadu meno ka jia ki ong na adu mena kana tayo bal adap nadu khat riu khat nyu tarik tu ba wan ka tu kal er ka ba klan ka ba be ka tap ka tu hakatu kamit si blay teng onga tatamut ngalakum dia keran kai pat kitu ngo tate lawan be deka lerbi jong ki bom vital Rai kata kalong ba rai kane kasajia man kasnam yang mun hakane kasnam ada blay nang ne kaya jelai kawai sing hang tu kawai sing hang tai kaya betang ni kitu syatai deka lain katu kebabu yap mentapat kakam dia menakan menam gai mentapat kaya baik paro plan dengan susu bakane ka don ke ba kajing thut jong ka swing benang ne kajing thut jong mariang ne nak ka daw ni kito krap nong ringap te ngilas no jim jar bat ni sno ba man kan dalai
kamlong ke bat kena mo ngimyo ke bor jing yarap na ki departemen ke bakar ki staf sayan ki ba ai ke jing batai kuno bangin sumar ni syam jing bah kan kamringap ngap le jing syam pe we merat kunyak yang ba ai jing mentoi sibun yang iki nograp namar ngi supej pej tang ke jing kuj tang ke jing ayun re ni la suyo be ka ngap bersi tlang ar lai sin ngi la yo ngap te ngila le da kang ngila di ki ngap kador ka ba sanspa sikilo ka ba adap ka ba ngila adap refine nang ta kumba lai spa san ko sa spa ka ba dang long ro kum tu re ka long ka jing man toy ka ba kraw yang ngi re ha kan ka jing jia te ni sngo jin jar pang so du nong pat ni sngo du men sim atat pa ngin le kum no ha ba ngi dang syuri ki ngap ki yapat dan nakane kadaw bangi so syam ding kini ki jong ne we ba dan hang ne hajrong ru ba jong ba di man star ngal keli minin hale pej ngap jong phi yap nem wong nga nga chukeli kai ngong u hau pej phi ngap jong phi le le wong em nga hale le pej ka tam step yap nem si phang pat wan thu nga o la yap nga kendit ta temut nga ta to yap lengkap te nga try nga ngam dadon sibun ban batay lot kini tang kita kin yang batong tu ya kabor jong kasokar bat kibor bat kmi ya kini ki start sayan ki bat pej serang jong ngap ba ki bala lek ban le risat ke lang ya ki phang jong ngap tengah kwa ba kin ai jing batay lam kan yang ngi ba kumno ba ngin ya dan kita kijajing pang kita kijajing sitam kan hal yang jong ka jong ki departemen bakar ki badai pej ya kal yang jong ngap datang kini ku boleh sebut